Byrngem thang duh ki Hamas ïa ka nongbah ha Israel, yn pynduna shipai ka Israel ha Gaza ban pynjlan ïa ka thma. Ïoh pyngam lai tylli ki lieng bad ïap 10 ngut ki lehnoh Houthi ha ki shipai ka US ha Red Sea. To ngin ïa sngap ïa ki khubor kiba kham bniah. Khublei ïa phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka khubor jong ngi lyngba kane ka channel jong ngi Kane Ki Thiar. Katba kiba bun sha kiwei ki bynta ki ri jong ka pyrthei la pynthaba pynphyrnai da kiba bun ki lait bad pynsawa tdam shi tdam da ki bom kai, kum ka jingleh kmen ïa ka jingïoh ïa u snem bathymmai, u snem 2024. Katba sha Israel la thaba bad pthei da ki bom shisha bad kiba la pah siren thma kylleng ki bynta hapoh ka Israel, ha kaba ki lehnoh Hamas ki la ther namding khlem kut mynta sha ki bynta jong ka Israel hynnin ka sngi. Kine ki kynhun lehnoh Hamas kiba la byrngem tyngeh ruh ban thang duh ïa ka Tel Aviv, kawei na ki nongbah ha Israel, ban ïakhun ha kane ka jingïaleh na ka bynta ka burom jong ka Jerusalem. Katkum na ka video kaba thymmai kaba ki la pyllait biang da kawei na ki tnat lehnoh jong ka Hamas, ka Al-Aqsa Brigade. La lah ruh ban ïohi ïa kane ka kynhun ha kaba ki dang pynbit pynbiang ïa ki tiar thma M90 rocket kaba pynïeng bad thew beit sha pyrshah ka Tel Aviv sha Israel. Kane ka dei ruh hadien 9 kynta ba ki la ther bom sha ka nongbah Israel na Gaza Strip, ong ki khubor. Katba na ka liang ki shipai jong ka Israel, kaba katkum na ki khubor bapher bapher la ong ba na ka liang ki bor jong ka Israel yn sa pynduna da ki hajar ngut ki shipai jong ka na ka thma kaba dang ïaleh jur haduh mynta pyrshah ïa ki ïarang Hamas hapoh ka Gaza Strip. Namar ka jingpynkhreh ïa ka thma kaba jlan bha nangne shakhmat pyrshah ïa kine ki ïarang ha kylleng ki bynta jong ka Gaza. Shuh shuh ka la ong ba ka Israel kan long kaba la pynkhreh janai bha ïa ka jingïakhun thma ha une u snem 2024, u snem uba thymmai, pyrshah ïa ki lehnoh Hamas hapoh ka Gaza. Ha kawei pat ka khubor la ong ba ki shipai jong ka United States, US, ki la ther bom pyrshah ïa ki lehnoh Houthi kaba dei na ka ri Yemen. Hadien ka jinghiar thma jong kine ki lehnoh ïa ka cargo ship ha ka duriaw Red Sea, ha kane ka jinghiar thma ka US ïa ki lehnoh Houthi la ong ba ki la ïoh ban pynïap kumba 10 ngut. Bad kaba la ïoh ban pyngam ruh ïa lai tylli ki lieng kiba shong kine ki ïarang ha kane ka jingïaleh ha ka duriaw Red Sea mynta ha ka sngi U Blei jong kane ka taïew, ong ki khubor. Kane ka thma kan dang jur shuh shuh ha une u snem bathymmai. Ba phin ïoh ruh ïa kiwei pat ki khubor, sngewbha ban kynnoh subscribe. Ba phin ïoh ruh ïa kham kloi ki khubor kiba thymmai na kane ka channel jong ngi Kane Ki Thiar. U snem bathymmai basuk bakmen ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei ïa phi baroh.